Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Executive Committee jong ka Khasils Autonomous District Council haba pensyaya ka jingdawa jong ki khun ki hajar ka hima sora kaloong ba ka jingbom ai sanat ya u marrem dor sim omdei ba kanu kadaw Henry badon sa uwi pat ubakwa bat ubadon ka hokru banya khun ya ka election sim haba kren chikinong tho khubor uba denzil archen uem uba pet ya katanat ilaka uloong ba ladon sa uwi pat ubri ubami nakakurus im uba penpau ba ukwa banyele aha ka elections im bat kat kum kijing hiar pateng udon ru ka hok banyele aha ka jing jit im uloong ba ka daw ka jing slam bat ka jing bamla ka council ban ai ka sanat ya u marrem dors im kalong ba habadon armut ki bakwa long im ka hima ka hap ban penkre ban penlong ya ka election uba chen ulakdo baka kendon jongka shihaja khandai spa san khandai ka kranshai baka hab ban penlong election ban jit ya usim haba ladon bun ki bakwa ban yo long sim ulay thu baka council hadu menta kadang up ya ka jing penbet penbiang ka hima ha ka jing penyat u acting sim bandon daka election ban jit ya usim bapura u chief executive member uba Winston Tony Lingdo haba benrap ya kani uloong baka jingkwa ki kli nong senchar shnong ka hima sora ki bawan ban penlong ya ka jingeki ha plau ka shlam trekam ka ki HADC kalong baki penbor ya ka council ban ai sanat no ya umar rem dors im ya uba ka dor bar hima kaladep ban ai jing menjur ba unlong usim jong ka hima sora Rishibun ya ka jipulat por jompi ban nyadong kat bani ha kani por di nilai kenduk untuk ya ki ya mempunyai ya ka hima sora ki representative ki jongki mono ki ba ya wan ni ti kumba klai hi kila wan lai sau boss ko composing ko district council ti ngim sim lala bani kenduk lu di ki baro ti nilai ong ki bakin jet na pedeng jongki tang sipongot ki pengiyo bani shom menginyo bani keren menginyo snap ya ka jing kwa ka jongki la ni ka jing demand ka jongki ti nilai yo snow na ki babun balang ki lai wan ban snow ka jingkwa ka jongki ka dei ba ki kwa ban penbor yang ka district council bangin ai no sanat ya i yo sim meremdor mo ki kamba ada bejit ka rukom ka ba baik ka reti ka dustur ti nakaliang ka jungi ru nilai yo snow ya ka jing ka ba ki lapan snow ini ti nakaliang ka jungi ia in charge ka ilakai la penchai ia in charge ka landu la penchai ba rengkat ka jingdor rengkat ba nga nilai yo bangin ya penchai ya ki babon ki bro ti ka ba khadu hi nilai semua thu baik ba ka jingdawa ka jongki ka dei ba ki kwa bangin ai sanat bit mata kasngi ti nakaliang ka jungi kamlong ka basuk bangin shu ai sanat mata kasngi ti ngila ong ki bangin simpor sakat to kan ni ngini yo ngini pet kampanya shu ya ni ka kam ka bede ba hima sora bat ngi kem sim labu por ki ru lanungin ai ta sanat ngi la shu ong be ki bangin ye kren ye men cha chi la kai don ni ti ki bangin la batha ki ba ken le ani ki jing kwa ka jungi kam tam yem jong ka ilaka bangin yo bangin ye pet kampanya shu ki kot kisla bat kata ka dei ka we na ki jing penchai ka bangin la penchai dan ringim sim la ai por ki la nungin ai ta sanat ka be dei bat u ba maremdor siam ti ngatre yem cha chi la kai don ni la man kam penchai shu ka ba ki don kam ki jet ko jong kini yo to siam kapong ko jing kam ki bakal jet dah kata ka dor kalong ka bayai ka kum ka anya kalong kum no kamat no ka Pi menta de biak bi ka an ti don ni ti section of repair te kadawi kan ko mengikan kalong ba kajing mon mi jong giwe i bri idi ba nakakur jong ki bala banyang usin ti tar i ko abanyele ya ka elections i but i don't hope ila apani ya ka jing de jong i but you nakal ba ka kot asla ba ka yong bri ta ka family tree mo ila ora ila apani te kadaw jong i kalong ba lada don arngut ngitip ba ka hamdan ka election but lada hamdan election temut menta ka dorbar hima ka penkret nomor hima seorang yang sabu ingut ki elektor but kat arngut ki menteri but kawe ru kalong ba negini ki elektor
bun na kiru ki ba kila akhlak ne don ki bala pang ne kumta tigi hak ban ya ki hak ban dan me ka election apring ka ni ka snong ban jit utau lektor ne ka rat mo ti kata ka we ti dan yang ki menteri ru manta kita stang kendai ngut bat lai ngut na ki kata menteri na ka kursri na kur khongwir bat ka maut khap ti nigini ru kimpat ki hak ban wan di batmai nagini ki menteri ru te kani kam ngi han ni kam de mi perslam ngira ong i acting ba in le ne kam ba in wara report singi la byang electoral khang ma dublong tataka election kam de ngi kam ai sanat iki na kano kano da ba ye ke iki ru kalong ba kajing bat wa sanat kalong ba kat kung ka practice kalong ba la don arnut be khun ba jibon hok ba khun ya ta suki yung im suara handam be election mo di section yung ka 1959 adungi pula bataisha dengan court nomination ni han court kita bro buat kedua election mo cuma mata saya banjir di tahun si Mapura hoi kuma permane ni han up ya ka hima di waktu mentah kila etri kila ya pek kila examen bagi menteri kila examen di ya kini ki lektor kila ya pek kling banyak kila apa menyu mo kata dia ngatai hak libahan ke hima kan don ayu tang ba kajing tip jonga mga kli naki mo tokit ngasi kli bet ngasi pun be ki man kli along gumno tiki ong ba kila ya chamat ti union menteri ru union menteri maut khap menta kiranya zaman wajaran jerwat ngiat mo ti kiranya le nak liang joki kat begala bakan la biang kena na report ni sa ini kata election kadang ka jeng kena begini ke nang cerita sumpor ndo benai kampat la benai kuno karai sakaba kurang bertoba kis ia merum dei na po seorang dei na ka merang telung hak no kudu pun song nyai kini apa oh ke pi ki kena le pujat ki kena kata kini tangi hak ban ram ni kisno ba kumne ngong na kisno bagi kwa objek ya kata yung PCM don hok ban le tigrin ora na kot pani ni zaman kunum ta phi kun tho be da ba bidan ni ka complain bil kwa kun tho bu nong fit ban le election de wara ni tho ni pe ban han khot ka hearing han khot ka mo ka juba nu kum nu ngi siu sim ra kun ta u du ba ta le ga ngoi phi lai ra ora nga long sura pani nga tu ba ka family tree du de persa jo mu ba terima ni kwa Kumbang suatu mata ay kasana untuk pulang kita ke election. ha dan armo implementation Kata ketika final jumpa di konflik. correct fine Kabang pertama bahasa ni ubah meron dor bagi kendo siap kita gi tikitol ke po macam ni sup itu iki ke ba ka himasalah kan bring jong ka tinggal ke kata kami kadau ini ki mengelam ki bon maju kudu ingin mene ki pak ma ki kun jaja tu ki masalah kindi man simba ketika kadau menjadi asana dia mari kembali kadau kai kadau kosong ketika tahi ke ba kudu ne baki dulu pak ulu ramba balawan sini buat kami gitu udah biar peteng nak yang si indong si masalah buka apa lihat macam jadi kami kata orang ketahui mi aku noi khon kan wah tak ketika jong jong kimo tendai kembali om tandai ia mila kabo udon deh ada om dan menunggu kiba pakai kata apa penyusun kembali kelak menteri kamu tak ketika justru ada apa dan ki aneh lain kot kiba kami ki sampai kartu habis akan bukaan jong kati semester bang kata apa menurut kita hand hak jok sana kan respect sana ya begitu ki kendan apa kemo ketuk ke kata election lu